Ni aingo yo try hakani ka pos aji senpat mengila banwan ra yakni ka jihi kai nagani ka studio jong ka potnet ban ngi priang subhanya phi baro ki nong pet hakani ka sngi ken haga kerteng ke botyang tam jong Jesus Christ but nganget ka jihi kai nang ne kan long ka jinger khu ya phi we kumban na ka tayo shaka tayo na ka por phi yo mat ya ka jinger khu lamba ki program ne lamba ki jingpen mi nang ne na potnet ya kita kijing syakuri bat khamtam eru na kum kani ka benta jong kani ka jing mer jingmot bangi ju don ya kani ka jing slok na ka tin ka jong blai bat ya ka jing kai so kemen hakani ka sngi don biang I pastor bantai bat kum joro I pastor fair ngi priang sobha ya kini ki syakuri ka jong try bat hakani ka sngi ngi kwa ban keren ka baide ya kani ka phang ka bangi bu hakani ka sngi bakan long ka jingker khu ya phi I we yang ngai pila ya pule ya ke ka phang ka bangila ya bu kata ka de hatu karam kala banben ya pi kani ka jingli ka ba ngisngo ketik ba ngisngo ba de ban ya kran halor kani ka benta na mar hakini kisking yu isha baki brio ki don hak jing sha banben hakaram la ka de hakaram chongka yo ka kot ne teng ki don ru hakaram ka ba kenjamen sem ki baki sha banben nginyo bania keren ya kita bro artli ke benta bangin petro ke bakaktin ke jomble ke ong but ke pat kaktin ke jomble ke hikai yang kumno bangin lat nakani ke jingsha ban ben jongani karam hakani ke pongan sedang syual lang ba mga kali na I pastor bantai halor kani ke benta mo kita ki bas don hakata ke jingsha ban ben jong kata karam laka de kan jaman sem kan jado kumno ki la ban lat na kata Kulisiwan pastor bakum juru ya pi no snap kani ke por ai kublai ru yapi we baro haga kerteng ka jong Jesus Christ ngidan menyakren hakane ka jaka namar ba ngisngo I yapi but ngim kwa IP bapin shu sa haga ta ka jing shaban ben jong karam bapin sa agi jing kuslai jong ka jing namar ka ktien ka jong blai ka dai makahi ka ba ya ka jubab baka don ru ka jubab but ngakwa banong IP ka ktien ka jong blai ka ai jing kermen yang iru baka ta ka jing kermen kam dai ka bangi shu kermen Henry kadai ke jingkermen kabala ruban pendap. Pada yang tam nim kwa IP shisha bapinchu kuslai sa haga jim ke jong pil ne bapinchu yam sa ne bapinchu wit sa haga mensim. Namar karam kababan ben haga jim ke jong pi. Tada yang ta ngi don haga nega studio ke jongi ke bangin keren halor ke nega benta. Bar ngi get shisharu hadien jong nega ji keren ke jongi nget pinyo ke jing tengen pinyor ya ka jingkemen bangangai utrai ro un le ru ka kamba lada filasha skor bai ka tin ka jongblai bal lada phi nget ru ya ka tin ka jongblai ka ai ya ki instruction ka tin ka jongblai ka batai yangi kumno bangin le baladangi nget bit pa bin ladangi ko ngo ya ka wei hadin ka wei ngi ibet baka don bet ka jubab ka dai bet ka bathiang ka dai bet ka babang ka dai bet ka ba internet bal kaktin ka jomblay kada higa good news tadeng ta no brio uba yo snow iga nagaktin bal uba siya score nagaktin kada ka instruction ka jingbatay but la fla snap ay ka jingbatay pangangay ka jingim jong pi kan long ka jingim ka basok ka jingim ka bukman ka jingim ka balat na kita ki jing shaban ben ki babun ha ka jingim ka jong pi tadeng ta ha ka bible ru pastor mangipet ka don ru mo ka jing jabal don ka way ka brio kaba syaram bat kani ka brio ka deka riu kan thai ulok jongkaru ulayap no bong riu ulok jongkaru tengah jongkaru riu syakri jong blai ubaju syakri ru Elisha ti kadan shibun karam haduk ba utau nong airam usngo tu ba kani ka brio kamla syuban siu ulawan daga bor nganget bat ula ongru lada pamla ban siu kamu untan marau no wat iki kon jong karo baro argot bakin long marau no apo jong u bat kamen sim jong ka so si ado kata banyu I yakin iki kon jong ka bakin long marau no te kadau kam de jong ka lesi kadau kadai ke jong ni tunga ubala sim ya kata garam bat ya ka ba umla ban siu pat ya garam kaniro ka de ka boy ke ji kai ke ne ka sngi ba menta babon sien
kishim ki kmi ki kpai garam but ki basafa hadien pat ki dei ki khon ki kti but nasngo kan ni por ka mementangi ai instruction ye pi nadingi batai ye pi la da long ka bala wa jishimram la da fi sngo thu phimla ban sio ni fiong no na pastor fen na no pastor Kadai kata pi ong pi pastor namar kham tam e larang apai ke bak pi alam hakani ka pon na ki arkis im nong basau Sepangani ka briu ka ba kasa hakata karam nama hakatu ka culture hakatu ngatip be baki kan thai kim trai kadai bi ka kamram jong u rangba ya ka ban pendap ya ka long ying ka long sem kamlong kom balong hang ni sengi ya trai lang mo bro argot ban ngatrai uni ula perkhat ya ka ba un pendap be hoi utrai bat walaisha udai nong itu lupa lang hang tu hakata ka school jong ki nong itu lupa jong walaisha udan lang bar uni usngo lamba bangasim kumta ngatsa sio hande umdan garanti la ka jong ka jing im ken umdan garanti la ka jong ka jing im ula kwa ban pendap ban pen kemen ya ka yeng hande usngo ka ka bu perkhat kam de ka basnio usim ya karam yang pendap ka yeng hande umdan ka garanti la ka jong ka jing im berhabau khamdan ka garanti la ka jong ka jing im ka yeng ka saban ben ben ka ma we de khat nak tin jong trai kong ka lenti te imat ba ben hande ka alam sa ka jing im mu u tengah trai perbusim usngo ba ka bet ma ka de ka culture kum ta bu de chun rang den pendap hande klampoi perkhat ba kai ka basa jayo bar namar ka jing jia jong ka kata pat yakihon bar kani ka de ke ka basniu haba ngimnan ni ka garanti te belai nginwan rapat ya ka jing saja pat yakita kiwei lada jen undala honno hakai ka ba ulong ngamtip belai upoi hadu kata ban sim karam ka bible ka khonde janai hadu kata harai ban bengi haban perkhat be kani ka bangang sim kadai ka badon kam ning susim ya ka bangan yo ngar wanra ya kata ka jing ban khiapat ya kita ki hadin habut ya ka longyeng ka long sem jonga ban ngasngo la ngim da perkhat bahaswa klem da puson bah la ngile ya kum kita teng ka wanra ya ka jing ban khia teng ngasngo hi don kam ban light na kata beling tu sim ya ka bang ngisngo bangim ton kam na kam na pastor fa ya Rev so kata bo ong pi bar kata le se hab ong no kadi ka jing pang jong kadi gari jongi namar jan babun bat baro hi pastor nge sngo ba kisakut ta gani benta bat man ngi thlu yeng las ndang la kan thei ke thu pastor doi ngi dan ngi sakut ram dang man gini gisi ba adap makan ma ngoton wu somla boleh diskri lang mat ngi ngiro ngatu dukan sha kata gawe te di sang ta te aku kata kapor nang di san tu te dan ki kong tar iwi kong ta nang di sha te ye di sha la mi ta wi kong pan te din juga tu yong anan sa sio no ma tengah kan pelajemut ya kata pastor tapi bukan kata nang di isya kam tu siti kong yong sa chuthok ma te hakata ka podong pani keles zonga sa handan tipe ta keles zongi yam ta baisha zongi kat kum ju asmo zonga tu baisha zongi la podo arjar san spatam jong sa sio hawi ka por te kata trai kong pan kumni tumlong tu ma kani ka di ka baisha zong fina du banai bala julai nge sum ta te aku kata ka pastor ka kata ta kan tu samlang ma kani ketika benta jung bubun ke long sem ta ba let disha da poyong tu pat mzan bisa bansio sim ngaram lani thit kita ki jing thit jing pat te kumbal ong mentar pastor le kata ka bala ta pastor ban le nai le palat ja kata teng si adi ka jing berai adi ka jing kuarha te kani le se jing kai bagnya karam ta ka singi thai pastor kan di ka jing khu bubun baki bridul se kat pet ya ka jumut berkat jungki maka ni gabriel si mentak saja maka heneng ong pat angu yu belayam budon uni uskri jung belay lara thrai don skri jung belay ni kapor thrai ni gabriel thrai kan saja thrai pusto wi gabriel ki shimram ro ka daw long ba kim chu hun ni kai ki baki dan na kim hun kadan kam sim competition ro le sim bo to thi kali ngar ngan thiet lang ni tai ule kum tai phong branded ngar ngan phong lang ba ka de ka ta khlam da sngu thu pat ya kata ke income ke jong ute la uyo na umyo ban siu pat kan pading ta am usaitan utrap ti ki brio am da ka ba wong le lang komba ki we ki le ne boleh fin chupen po ila de ne wan ra ta ka man sim rute man ong ba
la phim dan te ki wei ki nong kum no ye phi kawan ga man sim jo ki jing pen ram ro ti bha ban pen ilang kum ba ki wei ki don la shu la ju bor bi te la de la shu ju bor bi te de tanga sngo kum ki shakri ki jong blayam ngim dei ban sim ram uni du shakri jong blay shania ata ho blay shania ban haga ta ram ngam te blay sim yo ba udan rum kata ga man sim la se muhun da tang kata ka ba yo no trai ro mo ktin ju blay ka ong ba ka jing ru blay rengkat ba ka jing sngo hun ka de shisha ka jing mentoy ka ba krau te ka de ka tam ka jing long riu blay bat ka jing sngo hun la ngiyo mo tang ka bam ba ka jan kop ro ktin ju blay ka ong in hun no hagata tading ta wat ai ba pikwa ban chu kiu no wut ne ban shuyo no wut ne ban chupen ino ya ka perthai bangar ngadon bangar ngadap mabiang na sabar da pe ti biang bahai tang ba ka long do kum ta ta dal dei ka por ban siu em jenjar ta la poi no ka por ban yap le kum ba yap no uni mo niu brio ubu ka jingkit ka bakhia ya ka long yeng ka jong ya ka tanga ba ki khon ki jong tadi ta nga sngo kom ki shakri ki jong blengi kerpat ye pi ka long ba sngo hun hagata ka ba pi don kam tam la da pi dei ki brio ki jong blay la da pi la dei shaki numbot ki jong Jesus Christ ai ba fin chania abet ha u Jesus Christ kan mau ba u Petros mo ula dei ban siu te ya ka tax ka jong u ba u Jesus tum don pisar ka tu ka por ba Jesus ong Shli tong itu kedok kha bat itu kedok kha mio split tu kesentur barang tu kesentur hi mesalap moi kata kesuka badin tanta sasiu ya kata tax maka sungol ada ngibut yu jisu lapo ya ka kim khat dan lapo ya kata ka bakut ru kadan bikilat kilenti te kumno baun pendap tadi ta hap bible ka ong bai suk utau beri washani autrai Jeremiah khat nyo baru bakajing shani aja ulang utrai hoi le se dan pedeng jofi ni ka por menta mo fila bakla da ka jing im la da fim pat shim nai shim le se la da fila don ha ka rampat namar ka de jing bakla jong ka jing phin le kum no pat shisha ka aban khia hadu kata phin le kum no pat ka babel ka kum no khang to ni puli na ka por RGCM long basad ko bening kong ter ko ong te ko wege kan thai ni ki tanga ki khun ke dong thulupa kala parta ha Elisha ka dong usakri jome utanga jonga wala yap bametep ba usakri jong me lo sop tieng utrai bat unong sa aram olawan bandring marau hu ik khun sendang jonga baro arngot Elisha tu long haka ngale yu nakabenta jong pha te tho yanga padan ayu hayeng kalau ong te kasagri jong me kamdan hayeng Henry tang kompanyang skill pi gani ka brio haba kadan ni gani ka problem ka khlam le chunu chanoro Henry ka le be show shakri jong blay bagade kata ya piru te la da pidon haga problem wat le chunu chanoro relate be ning kong shwa show blay o kidon ki shakri ki jong blay Henry pi hap le shwa ning kong show blay da ka ba pin pan ya ka jubab na u wat julet shwa ki brio wat julet pan na ki brio pat ben ong adon karam subhaya rap yang bangan siu ni karam asiu tel asiu ka tai kai ni ka wei pat mono ban siu tadi inta let chu try bangangit haba ngi let chu try mo ngi don yang ni ka ktien ka jong try but ka ktien ka jong blay ka thu ingi hang ni ba haba ka ni ka brio ka wan shu shakri jong blay u shakri jong blay u kli ka padan ayu hiye mo pastor pilaan batai helor kata Kani ka brio mas store haba la puli bentan chapang ni ka brio bo shakri jong blay kli padon ni ngakat mau ka badang kren hang ni chapang don wave shakri jong blay ya sngo bo Ukraine ni ketika su ketik ba ang ba haka jing kerdo hang ta fini I kamba in every crisis mo there's a miracle kabamon kani ka brio ka don haka jing kerdo but kanono ka jing kerdo pinyo ibe ba ublay u wanra ya ka kamba la ka kani ka brio la bangala banong ka Hagar por ba u Abraham la beno ya ka hak risya karon ka crisis kamdan ublay usay kani ka brio menta karon hak jing kerdo hak jing terkhong kamla ban siu ya kani karam kawan sa jing le ran kawan sa jing ran but ngait ki banong pet kitip ya kani gawe karam hak por ba shim arpo tang fida siu shim ngai nuk sa arpo haja don ni we ba bala ong ngai kata yang por ba shim ram ngashim arpo haja hadu dadap siu la poi saulak siteng ngau nga adu kata yang kalau ngadu kata kamu karam wat ada pim siu
hari kakio. Pihap hi ban siu dep. Lem da pila siu dep pinum la ban lait na kata. Kani kebriu ngantip ulok jongka usim ram kat no. Ka kawan. Berkatip tanggawai kani kebriu bo ulok jonga usyakri oblay. Bat usyakri lang bat uni ubriu ubakerteng walaisha. Kawan hak jaka bade ngi haban tip tangan ni we. Habang idon hakaram uei bade ublay jongi. Bangi hablay hangta. Lalangim tip mono bade ublay jongi min kulmar ke jingem. Kidon gibre bom tip mono bade ublay banlait kowe karam sim da kowe par karam. Bat nang ta lasa ban biang hane kowe karam. Nang ta sim biang kowe. Hari kibriu ki batip kilej bit sa ublay. Namar kitip haka jingkurdo udai tang ublay uba pedap. Bat ublay udai tang ublay uba play ke jingkang meneng. Paraba let kani kibriu sa walaisha. Ngangit be kalip beda kajing perkat bakan jado lai bau Alaisha unia rap dah. Un ai pisane boongan sa siu no mangane kum ta ter. Kumangir tentang gilet ma tentang haki nong mi kmat ki jongi kita ki no ya rap jogi kini rap ban pensiu no makine ba kum ta ne ubriu badon yodon bahayem ubak khambet khambiang gilet wat jeng rap. Gilet be ngi ut be handai bun se na bang gilet yam pej ba nomor video na bakerdo pilih segi briu am kajing khang jogi ka khang be. Kisah ngin sepet, ngin sele, pi up, om yo ida du mentar ko jubab. Lemar belai, pilih haki jingkang kiba ublay uang nailet ngan pli manga ka jingkang. Isaya sopsan mo ukran ngan pli manga ta ka jingkang. Tentang ngilai pasik di jingkang bagim day banlet. Kani ka briu ka sutu banlet direct Syah u Alaisha. Lemar belai hak tu ko por ki julai baik cekin nong yo i. Kan mau sol ru uja ya kita ki kada jong kupa jong ulai chono nong ye hawala ja katu kare kar kom ga jong ki mo ki lej be kita ki shakri ki jong blai bat la lej namar hak to ko por ban lej so blai ki le lamba ki shakri kamlom ka por mentangila uji su on one direct bet one na ka jing slur ta bat kani ga breu ka lej ka ong Alaisha usngap han ubu jing kali pe ba yo bun sen ngi lej so blai ngikran ublay usngap. Hari pisngap na empat dia kata bo ublay bu cingkeli ka jing em jongi. Pi Alaisha uklam bitar, klamang belay pa pasimi to karam, mantap hawan ya makmat jonga. Ne belay ulok jong pau klam ya tu yang a, uklam ong ai kata. Hari uara ya ka jubab, bar ka jubab ka syong haka ai baka kadon. Ka jingkeli ka long rukum jo angi. Bar pi kwa ban lait na karam, abo ublay keli ke fidan fin jubab ayo. Jubab ayo. Tip na dan iyo. Nama ubon gibriu kim tip don iyo ruta. Fi kene gibriu kadon ni ai ya kaba kasngopat mdan ni ai. Kala manong fi kata ka bakadon klalong be as good as nothing. Nam ta jongka. Namar bale kasob dom jing mentoy kata ka bakadon. Yo pe nga ma piru ke ka bangingi don ngisoba kam don jing mot hiro. Yo boleh keli kan si padon ayo yo ne medon ayo kata de ke jingkeli ngin jubab ayo ngiwan man patai ya karam ngidon boleh ulas ngap boleh bu jingkeli ne kan ke jingkeli ong panget bangangala balek kamba ngin jubab ayo pala ban pensenge no iya ke jing perkat jongpa nai perkat ngelek kata-kata pala ban nget pura hanga kata de ke jingkeli yo boleh bu jingkeli tingin lek kumno. Nek kumno na pastor. Kali kata lada ublay kali yangi pada niu. Lesingi laban ong ngidan ke jingat. Mangidan ke jing shania. Ngidan shisha ia kata ka jing kemi lenti. Amar dai tang ublay wala. Pida niu habang ngadan ublay. Ngadan ya metrai. Mo mde benong oh ngadan yuta ya ngadan ya metrai. Tapi pipi dan yutra yang kamu pidan yang jing penslek. Tak ada kata ketin jublai ke ong, kani abriu ke ong ngadan tangi tay peniang iba kendiat. Kamu kadan ya ke jing penslek belai ka. Maka jikli yang kapor ke long fidan em ya ke jing penslek ke jong trai. Ma fidan em ya tak ke jing penslek. Pada yang tak lara fidan ya ke jing penslek. Lara fidan ya kani ke peniang ke jong belai em, kani ke peniang em, kani ke peniang ya kaban penroy ya ke jing em ke jong pi. Bon sin ngi kum ki kristan ngim dan ke jing penslek ke jong trai ngi syakri u blai da ke jing terkong ngi syakri u blai da tang haka do bet tading ta haka mensim ngi terkong haka do ngi terkong
Tagad kata ke don kam yangi bangin don ya kata ke umpniang belai. Takum no pastor nginyo eta ke umpniang belai. Kada bi kejiminot jungi pastor lani ni haban wat dia kata kumanta kani gabriel ngamtip katip kadan namdan dia kata henry habu ilaisa kali pastor kasus tu ngadon. Kemudian kata boh Sofi Ong minta ma akan mau Sofi Ong minta kan mau Jisu kali tu kepa menget mengalak balik kamba wong nganget. Tak bau nget pastor kemudian kerja ke kamba. Kemudian kalau ngom tah boh kau juk yang itu ngidan dah jembeslik tambah ngimtip ngidan nemdan patnya. Kanget scam kata kajin klip so kada ingi kadon jembeslik. Teng pat ya jembeslik ke bengidan ngiklip pandan kam pastor. Tada kam jaga kamba. Let's say ni beri pastor hapeng kajin kordit ke jongka. Hak kajin long broken jongka. Kata kajin kili jong Ilaisa. Long kumalak nyot jaka pastor. Alwet mah. Alwet. Em kawan ro daga mensim ke balwet itu. Kindiat pastoran shim ya kani ka bantamo. Mangin sunto ya ka konteks bakani ka breu galong. Hadu ngin de pai hadu ka testament mai shipanga Mary. Kabala teno ya ta ka umpiniang dabi alabastar. Halor ka jong Jisu mo. Man ban ubi ya ka met ka jong Chris kali pensle ya ka kejat mo. Ban pen ubi yu Chris swabo unle halor ding pala. But hang tu Judas ukhen lais pa sukai kata. Ladang ipait sa tradition hako to kapor. Nadu ka to ka breu but hadu ka ni ka breu. Nganon ra ani kantin kan show. Mo. Hagi to ipor ki kan show kumba ka judgment reu khasi menshua ladang ak pai arpusan snem laipus nem menshua. Ngiju kan show ya kata ka bangi don haka bank harangi sna da ka kser da kumta ter ngi ong lada ka poi ka por jong ka jing kani ka jing kan show kser kan sayarap yangi. Mo de etang bapan internet ngala no fi kalong ka jing kan show ka jongi. Spare mah. Ka spare yangi. Fi uji suru uhikai ya kani uang ba what kan show ki spa ya la de haga khando haka babam ki kiniang fi Ukraine ka tin kan show. But haka to ka por jong kini ka brio but hadu ka por jong ka Mary Magdala ka jing kan show jong ki ka dei be haka umpniang. Ya ka umpniang ka dei ka ikai ka bakan show. Hei ba menta ngi kan show ha bang. Ki kan show haka umpniang. Lagi kelong mah. Ki kelong. Kan mau ba ka pisah hapo bang teng em ngis ngo bakam de ka pisah jong ida. Pe ba ngis ngo be don pisah bang em don pisah nga pla. Pio em ngiong kum ta ha bang teng idon pi de pe ku mentali ba pendon kam Google Pay. Mo. Kim don pisah ta hapo paket. Teng don hazaka em kidon ka pisah bang. Rem don Google Pay yang te klinik ki sa jing suduk dan le kum no pi yang mi Google Pay ki kulmar ka jing mon. Free kan ni ka porem. Kani ka don ka kadang ngalak manong fi liquid money nama kadang company yang ada kamdan kata ka kakak ti ka jongka but kani ka brewem ya kata am kam kain koridor nganget bet fi ka bamon ayo uni ulok jongka ulada pelang lupa ya ka jingkan show ha kata company yang but ka kam tip ya kata kalong tek rukum jo ublay ulapan kentang yang ini ada kepok jong kekeme. Cara maya kekeren. Hari ngigi klet ba ublay dok kan show lupa ingi ya kajing kentang. Ngipat ngiyai bet habakan jadok. Pat ngi sakot ram hak habakan jadok. Ya kajing kan show ublay dok kan show lupa ta yangi. Udah kata uang ngala jet ya fi syaban sang nong rim yang ni kepertai. Uang lapan kentang yangi. Wala jet ya fi kumus iem berkiling dok. Kani kabri am kalet kum kanong saram. Kalah klet nganget kini ko umpiang baka ka donem kam dei maka bakan show balakan show de ulok jongka ba de ka ding man me ha to ko por man pen me ka ding don kambe umpiang ka bamot kala don lupa ka jing pen me ding he yeng jongka ka kam so tho ya kata ka jing kan show hoi ka wan da ka donut ka beluet kumbai pasto fer la kren kata ka donut ka balalong balak knyot man sayek ta umpiang nakajing em jong ka damar balay teng ngiklet no ya ka ka bangingi don ngiklet no balay ya ka bangingi don kam dei ka jongi ubalay lo da pangkrek lupa nan ta jongi la ngi su tho no mangiyeng la jong in line hakata ka plan ka jong ubalay am ngila su tho ka bangingi don kani ka briu ka don ka ta ka jing kan show ka banganget namar ha to ka por ki briu ki kan show ha ka umpniang ka dei ka ba koridor tama to ka por ka dei ka ba ramdor bar ki kan show lang ba kata Berkini ke beriu em ngakain kadon ram kan reka kamla ban sutho kumno bakan light namar pandon ba plate ya ka khamat jongka
lamba kata ka jingkeli piti abangilek sa ublay ngatang si ong ublay umdei bu un pen ibe ya ka kamba ka bakrawem ka dei ka ublay un plet ki kmat ki bala kamat la jongi banamar kata ka dei ka buit thap jong setan mo ngi pulin na station ng korin mo ong ba ublay jong ni ka partai ublay yu pan mat la no manginai tip ya ka gospel fikini ka bri ka ong baka man la na maka dei ka jingkan so ta kong peniang perkhat mempi kata kong peniang ka badon haka ta ka bri ka to ko por ka song lais pa suka umpian abi albastar kapat labon tip syuk kani umpian syang dor kan kani kabriu kam tip ya kata tip ngingim sutu bo ublay kat no it yang yibul adopsi ka dor ram tajungi ngim tip ya kato jingkan show ngi pat ngi ut sa kum ki badok ngi ut sa kum basa ram ngi ut sa ya kata de kata kani kasi bengi kran sepang tang ram ga bakan jadok ram ga bakan jaman sem hari ublay ada bo lupa yang ngi kum no bangin lai nama ublay ada kan show lupa yang ngi kadai bangin wanak majong blay dekat download ke baluat manang ablay ngasakut ang tangam tip bat ublay ukeli yangi haba ukeli kamu duku update ki mat jongi ya ke ai ke bangi ladan dai ka ju hiru yu petros hata kalau liang udan ya kejar hal tip haiban penihar tribe om penihar pantang ka direction na ublay tip ya ublay un IP ka direction siya ke bafide banle kini ka beriu kam tip namar kata walai syau keli ya ka pada niyo maka orang dan kumpenyang kata kumpenyang kau ngait kam ni maka apa lapelang lupa du tengah jongka ala de kun show lupa ta Bat aba ublay upa apat banle lukum bau ilai syau upa apat banle kada ibit jishada kata kar kom pa ka jong uru ban pendar kami kata ke belakang show habau syakri jong ublay paduang kilipan ni kita ki kiu thli ni kita ki para marjan lada dei ka breu ka bamnget kalau me pa ka kum ka e kata mo lesi ka bam sula long ne ka bam sula mudur ban syupan de ki kiu thli bat bangan the ka ni kompani yang batang kendiat teh ki tading tayam ya ka ek ka ublay pa ingi ban le am teng teng ki ilong ke jing ibit sisya bat ban ngej sisya hap ngej bat ban shu ngej la ka ngej kum tu da ka ni ka kom perkhat ke jongi da ka kom pet jongi ya ka ke bo bleu pa teng teng ka bam ila long ne ka bam ila long da ka don kam tang ka ban shu ngej bet dia kata jisu omo kelenti joge hima ta dia ke bakem tapi ya ki beri tu ibit ya ka lapan kem hado kata-kata belimpan cutely so ni paramarjan ru trai tip hi bagan ni gabriu ka badak ram lipan de trai gitu kinong air kon ongum no ma balai papan dek ong air ka air bangadon kam ngasapan pai biang tegadi ka ba hite man lipan ru bat ngatharai haka tu ka por li te tip ite mo aba pan tu ka yeng lipan su na yeng kinong ka pan ni ni ki kiu jongi kat ne te ka kalau ka along ba biet ka sulipan ni kum tu gini gibri kim tip ya ke ban saja kim tip ya ke ba ublem salero ri ka pan la ka pan ya ke ti thli bangas ngo ni ka por mo ala ni poi ka bakan jaman sim habang idon ya ni kompaniang kam dei betang ban bu tang hangi te ka dei ro ya bangin pan ya kita ki thli jong ki paramarjan lagi paramarjan jong ki babon am ki dei ki thli sudah hawat hakaram mangilong ka jinggerku ya koi Fi kumene bang ong fi kata la ublay lo kan show lupa yang ni. Hari kata ka jingkan show ublay ungkwa bangin pandon kami ala dia. Tanya dia. Kata ka dikecik perslek bala kan mo. Kadon kita bingin dang ya discuss. Siapa bangin dia keren ya kan dia bentang dang ya keren mo pastor ba. Kata ka jing perslek ka ublay perslek ya gi umdai nam tajungi. Kadai bakiwe ki nya mat. Ya ka jing syakri. Ya ka jing kurku. Ya ka jing kurku ka jong utrai ha ka jing im ka jongki. Kam dai e na ka bentah. Ya lah deh, handai kedai bahkan tu syaki way. Malah dah kamlong kunta, kamot kata kecil perslek kabau blay ada buk lupa nam tajongi, kelalong lenoi. Kadang dekat pastor lo kata ko ni way koren kat saw lai pun ko hatu napi la mian o ka ketien ublay ne kala apoi tang api. Kamu kapoi ketien hangin ne ke perslek hangin ne kapoi skway sto. Lala kampoi syaki way kamlong. Fikir ni kebriu ulok la kan show lupa ta. Ngangai jero bo blay nam ta jonga ban spilo ada kan show lupa. Uang ngalai ban pangkrek ka yeng ta. Mula ada pan piang lupa ta. Ngi hap sim ya kata ban aya ki weru kai manelam.
Makan mau baik bun sen em ngi shem ya utrai. Kadai hak kim khat te jong ching em ke jong ni. Makan ni ke beri ke hak kim khat. Kalai chu Elisha, Elisha play wang ke khmat jong ka. Bar hak de bar sisir ngau fit sin bu beri la play ke khmat jong PM. Un phale ke em ba finum daga khmat ke jado Ibit. Oh, na ibit. khmat ke jam sim lebet. Lebet. Dai namar kata kadai ke dai kata mau tentang hajasang ban syat. Khmat kan jado te ibit. Khmat kan jam sim te kemenda ngi syat. But kani ke brio kalait ban pan. But aingo you try. Ngatra kini ke yang kapat juya telivi. Penis no lang magkikon na. Magkikon la sige gila bandom ke kemeru. Oh, damai kan tarai. Jong tang nam ta jong pa nam ta kupa mo ngi nap long mara mo ngi. Pe bangi te tenong ime ipa jong iba bit kato kacaka mun sya yo kom tangi kran dai kata. Hadu mentaro si kran ni kata. Be ya bit ime ipa te mun sya ngi la di ban ruspa. Ngi keno me syaki wai. Ban ngi sngo be la jong start ki bit. Ki kon jong kini ru trai kilong kom ta he. Ki kon de kham ta me ba bit ta ma khmat jong ki de ki me kepala jong da. Mo hangi ro nga trai kata he. Hanrei kani ke beriu em na mar kala pli ke khmat jong ka. Kalau you eat ko jingkan show, kong kelet pan, bagi pan dah. Barhadi nang ta ka ong ni ba anda ka lapan ba dem ko ong panrung syapo ti anda phala khang i ke jingkhang hadin jong pa bagi kon jong pa tu peliu ha kita ki kiu baro bad yauta ubala dap panbu kerpang. Fi hani wala insya Allah dap ai lupa dah ketin. Kaya ke masa dia. Hap kongo em, semua tak ada kam khang jingkhang terai pastor kolom no terai. Ha kata kata kan. Ada khang jingkhang kolom no terai. Pi haba kren ni kata ka khang jingkhang ru utrai ong ba rung se ka kherdop khang ke jingkhang. Ya kata ka ba phale ha ka bari na inong ipa ka ba pau de. Kadi kata tengah sngo ba kani kadi ka ujisu ngatrai u shim kendiat na kani ka bentar. Baru show pulit. Bandrung syapo ka kamera se ta ka pulit mo. Ba ban khang ni kata ka jingkhang. Ba ban syong hang ta ha ka jing duai de. Bang sngo kadi kata ladang iyo ke jing pensle dan kamru ya ke jing duai. Mo Kajing duai marmet la ni ka quiet time ke jongi ba play. Kan ngi duai. Ada kli ya piru ha ni ka por. Kan minute fi duai si sengi. Ngim kran ke duai bamjak mat pa ka duai di sha. Ne ka shu duai ha pro sieng. Ke jong pi si met ba du trai ba pi khang jing khang. Kan minute. Pi kwa ka kamba kan jia. Kadai ngi ru barok ngi kwa ka kamba. Ba ka kamba kampen kraw yo blay ngala banong ifi kata kan ma ba ka kamba kan umpen kraw yo blay hana ka kamba kan pen kraw ya ka jinget ke jong pi sha blay ka de kata da par yo ya kata pa dem de kata ka peni ka kamba ka ba kraw ka de yam ma pinget uni blay udon mar pilet ban song hata ka bulet pi kang ka jing kang namar ba ka khang ke jing khang namar ba ka duai ba ba ka them kami ta kom pniang sibula da ka khang em la da ka the ka no mi pniang la kata ila benda ke jing pesle ke jong blay da kam dan ke jing duai kata ke jing dai ke marmet ba baru try le se ka no mi kata kom pniang tadai ta ka la bandan tang kata kom pniang ka kendiat ka the ka lut no ke jing duai ka pen roi ila bandong ka ni ke sngi ngatrai ngat sumudur kan along kumni namar argot ki khot serang bakal ingot kumni trai ya syong la khang ke jing khang ki khon kli mai pi mut le yu semut ai nuksa mo pastor dei mai ngi ki khon mai pi mut le yu ngatrai ka kemi ta kala e jawab na ko no pastor pi skon tarai thai gen namar ba let's see ke ka bari kam ju duai let's see mo kam ju ja ta kum kata ring ngatrai ka mut kan ong la ka ong bai em la ong shakri jong blai tengin chule la ka le ngai kan ai bible study sha ki khon semen ngam di pastor pe di ko ngatrai pinai bible study sha u shakri blai ong kum ta ka ban batai kenang bagi kon rekin ngai lang kenang bagi nei i ta dal ka jong ka khmat ka jong ki kan namar ka te jong trai ro ka ong hei ba pia seng ar ne lang ngasgo ki jikai jong jisu to shim nama ka do lang ngot te wa ar ne la ki le seng lang ka kerteng ka jong trai namar ka ei ba la ya thoru shakri jong lai ki seng lang ya kata ka kerteng bari ka ei ke balate akhndo lo balate apna ki pelai pelai khndo lo pelai bereng de la kular de kata
Man mentah ki wan lang. Lada kim dai ke juk jibut ngam trai fi. Kadang ke family time rumah. Kari kata. Kajing dua isi. Kajing dua isi. Kadang Saya kam. pada don belum kata mah terakhir ni sini terakhir kadang kata kajing dua lang. Kajing pun kau Yok syong lang. Bu siti ki kiu teli ka bomot ki mat jing doi. Ki ba teli sudah. Ang ini le mno ngin the ne kum peniang bek nganget ka ba thau yo Jesus Christ ngini ai yo Christ Lord jong ki. Kita ki beri gede saja ai. Hari ka mat nam ta jong ki kadang ne jan. Ka kadang nak ram. Di sama ka kadang nak ram. Ka klet no ya la dia. Ka kan mau no yakini ki ba teli. Ngaso kata ka kare ka wei ne kata ka ike ka bakrau. Lada ngiklet no ya la dia utrai lo tip ka ban siu ka doram ta jong ki. Habang ngikloi ban the ya la dia nam ta utrai. Singi don agaram haban duai kala nak kami tagi badap ram na. Laning haban smusun kita gi badap ram ladal yala dia don agaram. Ban ngiyo iru ila diro pastor lari ai nuksa ngangai pir finai jeng pla tentang ipang. Hana ka mesim ko klebi sakri ngi duai ki wai da. Yo kya ila jong da. Ngi ida ka jitri kam kata. Kata te ngi don ta testimony de hala dia. Ngi duai ya ki wai yo kya ila jong. Ngenti itu nong duai long kumno rin la jong yo kya. Lamar beling isdang ban the ya kata si ki wai. Wat makiru ki stang pan jeng pla ngi yo kya. Kata te. Bat kata ka dike ke kawai ne ka benta ban lai ram ka dike kata. Wat sakut hang ta sedang ban le bah. Ya ke ke bau trai uang ifi. Sedang ban le ya kata ke badai. Dan baong badan dan hakaram menta kumnungan bet sakam ka jong trai ne kumnungan nai pe kata ka pidi ban le bet utrai un play ka jingkang. Dei ma u Dia kata ka bakendiat pidan the ai bet. Te bet. Ya ke pidi ban le ka ba ka ong ka tin jong play ya ke pidi ban le bet ya kata. U play ulatep. Ya ka ban le nam ta jupi nama pila bet ya ka download ka jong pi mo maniang bat utrai ha ka tin ka jong trai tip kamba. Nomor ni utrai bangi syakri di utrai uposyong to longal along. Ke berthai ga long ga batali ga basuda ga baklemdor mo habau lathaw ga berthai ga di ga batali ga basuda ga baklemdor bat mo kata ga jingdum ru ga along ga kata ga berthai. Inde habau blai Ukraine kata ga jing thali ga dap kata ga basuda ru ga dap te. Tading ta habangi ngi syakri ni ublai ula be pendap ya ga jing suda ga jong pi. Ublay un pendap bet ya kata ke jing thali ke jong pi pet ya ke jing ke jong fi i kumbagam dandor shote i kumbal akul marlot ki barakhat re ublay ubangi syakri un penwandor biang ya ke yeng ke jong pi un penwandor biang ya ke gm ke jong pi bagi kon ki ti ke jong pi wat ka yo ka kot ke jong pi bat kham tam aba pi shong man duai ublay penwandor be ya ke jing ke jong pi ya kata ka men sim ke jong pi un tiun ublay banganget ngakwa abnong fi kan ke por mar pilamat ke jing tan tang man duai ru pim sngo dan bor show teng la duai ru mo teng mi jubab hendeng kwa abnong fi yaine agajing duai pin i apa pithe kita ki kiu kin dabat kita ki jaga ki batli kin dabat baru beli orang ngir bangin yang kita ki jaga ki batli mo Bar kani ka brio ba ka the ta kompanyang na. Ngatra ki khon ka wei hadin ka wei ki yo ide ka kamba da laki chong ki kmat. Ngastunat ba la puli na gospel jong Yohanes nong ba Henrio. Bo Jisu ong tang ba pila yo ya ki kamba an le pila mat lang nau tau kupu ta. Pila bam lang ta nau tau kupu. Kalong kum juro tang ba pila yo kamba jong ki wei. Haki jing ki wei mat lang ya la de. Kaya iti ki khon ki yo to kompanyang kadap. Habakot ko kompanyang kasange. Bom dan kyusho. Kompanyang em la dan kyu ka te kami bai. Lada piwan ra ke batali ya kemana utrai kulai ben pendap. Jisuru orang pendap itu kira ke batali rutali dan. Maha kana kali laya balik kemana kong. Lada kadang ke kira ke batali utrai itu pendap. Lada baladap lupa tu utrai orang sangen orang kata. Kata ke deh ngetip apidan nak ram kemud pitali. Lah bandai ke ram jaga pop ro. Ngisa ram teh ke pop. Snow bay la jong nong pop. Snow light. Man ka pol fi ombe nga de unong pop ba crowdo nga la sa ram ha ngani ka pop but pisngo man ka sing ngala le pop ka pop jong pi pisngo em kadang reben kita ki file jong pi pisngo kata hal itu tip ya kani ka we tong mu pelaj fi na ka ram ka ba jong ka kenja do ande kham tam na ka ram jong ka pop ro ma pastor na kamno na pastor de maru khin jublay ka ongi kata ba mau beruspa ulawan ban long duk na kamenta jongi bada kata ka jing ruspa ga jong ban pen ruspa yang ite namar bablay ulawan long duk
namar ba ia kata ka jing ruspa au ai no angi te bagade kata ngi haban sung thu ine ga wei bau Chris haga ding pna ula sha pen thli la de ba ula pen thli hiru ia la de da kata ka jing pen thli ga jong o ban pen dap yang i ka badeng ta la dau trai shim la yap ngi nom em la da ma shim la sha kala de ngi ban sha ta gade kita namar jong ula pendap kita ki kra ki bathli ki brio ki bathli ki bam dan ai shu ki bam deserve ai shu ki bam dan ai shu hiro na la de bangile kat bangile ngi nam la ben pendap te kata ka jing thli ke jongi ngi kala long bi kita ngi marau ke jong syaitan badi ka bau syaitan un tan marau yang ngi bi ki khod ka yang ka sam re na mar u jisu na mar jong ta de ta usiu ya kata karam u the ya ka jong snam ke jong u the ya kata ka jing eat ke jong ha ki kiu ki bathli ke jongi pada yang tak mengilat nagaram juga pop. Ula penteli lah dia, pendap yang ini. Kesenam ke jong try ke lami lut nak met jong ke babel ke tu ia kata. Bakalami sekenam ber ke anda habang tu sipai udong nak kerung ke jong. Kamu udah penteli lut ya lah dia. Pendap yang ini kita beteli. Pada yang kita kuat berfikir kan ke sengi mentah kan mau kan ke wei bangim dai ki beri ke beteli. Mau try ula dapat penteli lah dia. Bante halor ke jong ini. Ya ke jengker ku belai. Tadi yang tak tin jublai kau bagai jingkar ku Abraham hakulis Jisu kan wan changi kan gentle bagai babel ke tu ingi hang ne balkom tak la lek no na balkala khang hadin jongka bagi kon jongka kilawan lam itu ki kiu haka bat kala pelio ti onda ladap kita ki kiu kala ong halau kon tu wan lam kiu shu ba ulia tu haka omdon kiu shu bat ka peniang kala sange no te aga jim ke jongi ublai ubu limit te kat no ngila ru ban tre kat no ngila ban syakri nganget ye kata mo kat banginang don yang ni ke jingim te lut hadu mandalut no dan hiru tani ta upol ukran ru mo ye kata am dei tang bau jisu te ke jingim ngir ngi haban te ke jingim ke jongi mo upol ukran ye kata wong ngala te no ele di kum ta ke jing ai ngo di wong ngala pen thelilut ele di na ka benta ka gospel ke jong Chris ya ka bangan the ya kata ka mangala yo bangan the sya kata ka perthai wong kordit yang ala dangam ya lap ka gospel bodo the lut ya ka bu yo no try bodo penteli badin nang ta mo ngi ba ka jing trai ke jong uru kala sange no anda bula dap ban pendap ya kata ka mission ke jong bangi si sya hang ne ba anda kum tau lawan ne thu auto breu jong blai tiu ong ka kilit di ya kata ka umpniang batu siu ya garam badi ka basa atam tu ba mapha bat ki khon jong pha tading ta pleng la dangi sakri ublai kam dei tang ya ka ba ki wei ki yo jingkar khu rangi yo ya ka jingkar khu mangi ba kita ki khon ki jongi bagade kata ka jingkar khu kam sakut tang hangi mereka tuit wat ki khon ki jongi but ngastunat pastofin ang kren mene bangi tekno bu pol ukran mo nak mau ngapuli ke wei ka kot bar ong tu mo la kha yang ngi haka jing dam hele to late daga jing tolong teli kabamat la kha ngi de talent ka gift ka jing pensle ke jing ai ke jong blai baro la ai lupa yang ngi hele da late dang ne ai ba kita baro pila de telot mat pila teli ya kamat jong trai ba pi ong atrai ngalad mare ya kata jing mare thong kababha mat ngala pendap ya kata nama babon ba ki brem ki kwa baniap ruspa ada yap duk kambiang namar belai dei bong bayap duk ba pilong duk ada pila ada pelot ya la dia baki briu kila yo mat lot kumakani ka briu kala le ya kata kala tel andala dap lalet sunu syakri jong belai la watai ke bade bale ngestrat kani ka briu ko we kable start dal dia kali consult bet kable start video la dia kab so start no la dab jia kamba la biang ada kada le Syong ni. Kena penrit bitai lah dia. Kalau engkau juru yang ni, nang ya kawan penrit. Apa bila ia mat, nang man penrit. Lagi dia syakri boleh, khantam Ahmad jong boleh. Wanum le start biang. Tentang kibri ada layu jidwai layu kembal aklet no you boleh. La biang pastor minta em ke business kalau biang kumta la biang aklet no tu boleh. Asal sahu marbala sahu. Henry, kini kibri ngas tenan ha. Kali pai biang. Kau ngan le ayu. Yang betul adab le sukum dapat fika kli detail ngan le yo kani ke dia ai ba man kesenjam kejat ke jongi ong trai ya lama me
Umday bang ani alam na lade. Lani bar kita ki syakri ki jong belai pil sutu bapidon. Kali naki. Namar belai. Kedai de matangi don kam ki dong syarai. Kanai ka bru ka sutu bar ka ai ka ba laong dong syakri jong belai. Kale ya kata. Kale ya kata. Maladang ngiru ngile kata perkat pi umday tang bakalai ram da. Harangan fi kelalai sedon dak jing kuslai na makam kuslai juga even bam nor maka bat ke juga kelan ke bam lapo. Tadi katakan ma ublei umdan ya fi taman pelait ya karam. Udon ru ya fi ban pli ya ka jing kang na ka banta ba pinum sakut biang hakaram. Kam dai tang nam takani ka jing anda ublei udon man pelait ya fi nang tadi kata ngiju sutho ya kan ga wei ka banta. Habang idwai don ki bapang ki ong isa ram pastor namar bapang ublei umdei tang mun pen kia ya fi. Anda un seneng sendon dia kata karam bapin lai ram nama gidon ki breu ki la yok kia namar kata karam ka ora biang ka jing kuslai ka pen mi da ka wei pat ka jing pang. Dai namar kata nganget bo utrai jongi ulong ju utrai jong ni ga riu kan thai. Bat gai bola le ya kani ule le yang ngiru kajo ikan ladangi ngi kloi ya kan pen kongo ngi kloi ban IT ya lade ngi kloi ban the ya lade kar kum ka tin ka jangu ngi kloi ban lech sikit ki pulit ban kang ya ta jing kang ban pelong ya ka yeng ha ka chik dwai nang kong sedang chana lade kum ba kani ka breu ka sedang na lade hadin ka involve ya ki khon kalong kumjuru yang ngi don kam ya kata ai on sedang syana nga tentang ngi ruai ke Bible ma hab ruai kadang tu jurai kong sedang syana nga ngi habban sung thu nanga pada lagi sedang masuk thu am nganget kan wan ra ya ka cingkela de kata ngi ju ong be barabon nangani ka rensan wat kuslai namar don bala sumar kuslai nam ta jongi si Petros kladap keren lupa tentang fi ong kadon la ba fila la bakla ka jing em la bende por bangi sedang ya ngila ong balai ngi shem ya karam ngi sang ngim dei ban shem ya dei ban so hon na kai ka bangi ngilong hada yo ngila bakla ka jing em hada try jongi de try uba ailat yang ngi sa sisen bangin bait lalu ailat ya kan long yang try yang ngi ailat try jongi long ba sisha ulong balai sebon sisha ubale isen ban ngatip bau try jongi ule bahaya piro hada kadai ka wei penbait ya lade kuma penbait kini ka brio ulok umdan syo jongka handai ka kham su thoru ulok ulabu ayu kalong kum jero mentau try fi ong umdan hajan jonga handai kan mau try da bu lupa ka jeng kan sobat utip ya pi ulada penbiang lupa ya pi ulada ai lupa fi ulada pen kentang lupa fi penon kam hok ya kata yo bon sen fila embe ya ka bakan jado de nama kata pisakut bait ha ka to ram ro bakan jado ne ha ka pop hakan ni si try un pelait ya fi but un thau thamai kum ba thau thamai ya kan ni ka breu kan ani ka pong ITC pastor ben duai yo don pleng jong pi pisu tu banong hakan ni singa dong kaman penret ngapat penbait ya lade penbait ya lade yo fidon karam nginget ublai un le ki kamba fidon ka jingpang utrai un penkhia un pelait ru ya fi ni jing kuslai fiong pastor bai dawai manu benai kata-kata nginget na un tau benai mo ni November ladkut kini ka rambaro pinum nan kaman lot kita ki bye pila ong bye sendan no but stang arbanai le ngila jamos na mathamai man ngai ke bathamai try don le IT pastor ne ka por ngaso ne ka por baga jing terkhong haga bakan jado kawan namar baka don ke jing terkhong haga bakan jamin sim tading ta haba pio ya ke ne ka jing pendap haga ta ka bakan jamin sim pinyu iru ya ke jing pendap haga bakan jado ublai unda kerku ya pi sha da pidon karam ka sha pidon kita ke jing wit haga jing em ke jong pi ke jing le ran pidon sha ya kata ke jing sosi ke jing kuslai namar kini ke jing ki ba ker tawiar ya pi bor saudang ngai ke ne ke khubor ke ne ke sngi kala biang na ka mentah jong pi pilio sngo ya ka ka bangi le akren ke ne ke sngi mdei tang ba pichulong tang kinong yo sngo hundre kinong le ro kumbaga ni ka breu kalau yo snow ya ke instruction ya ke jing batai na syakri jong blay bat kala le ru ya kata kada ya piru apile snow ya ke ni ke jing batai kada ya piru ban le kum taken bat ngangai la fila ka ngo ya ke jing batai la fila ka ngo syaban le tik kum ta ngangai haba pi rong syakti ki pulit haba pi duai bat ngangai ya ke ni ka wai kita ki kiu ki batli baro kindap ba piru pindap ba pin sayu i kan baga jing kemen kan dap ka buram ke jong blai kan dap ba shisha pin long ro ki balakar khu hadu banda ngiam jakashu ong ke tin ke jong blai baga ngai ina duai ni ka por ka bamenta ngai ba ni ka ram kan lat bat ngai shisha ba ka ram jo ka pop ru kan lat ta ke jim ke jong pi na do menta ke sngi
bang ngai utrai unda kerkhui fi wat nom snow khus lai shu na do menta shule bet ya ka ei bak tien ke jong blai ka hikai bet ya ka ei bak tien jong blai kala batai fi inde dua ke ne ka por ka menta try ne ka por ngi ai ngo eme ko pa ya ka bangi yo ko kan rat ne ka por ya ka bangi yo ban ya kren bagi ki khun ki jong me try bak tien ke jong me kala kren ka ba shai ka tien ke jong me try kala ai ya ka jing batai bang ada duai bagi ki khun ki jong me ko try kin le bet ya ka ei bak tien ke jong me ko try kala hikai ka khui ni ki khun ki jong me try kin lat chi sha ko try na ka ram ka bakin jado ka long kat no ru ren nang kong e try men pelat ki na ka ram ka bakin jam sim bang ada duai men ka khu ni ki khun jame kitip memade ublay Jehovah Jireh ublay unong pendap pani khun jame dum ta kaski kenom kerdu syu ke baro kang ngadwai nam ta jongpi mu try ule ka kamba pila kuslai polat pila pangru menta namar ba ka ne karam lapoy do nyumat nring ngadwai mu try un pelat ya pina ka ne karam pan nget bafin wat shwe ka hima ka jong blay bat ya ka hok ke jong u ya ki ke baro an sai lang tam afi shang duai pendap ye ti kiu ki batali duai na ka menta ki wei duai na ka menta ki paramarjan ki jong fi bang nget shisha nget bo try un le bi ka kamba nget ya ka ka bo blay lo ai afi nget ya ka ta ka kamba ka bo un le be afi nga duai nga ka khoi fi ba kum ju ma phiru duai le ka ba ka tien ki jong blay ka hikai ma phi ba ka yeng ki jong phi kin long ki bla ka khu ki khon jong fi kan lach na ka ta ka jing le ran ki khon ki jong fi kan lach na ka jing long marau utrai ka khu ha ka teng jong jisu nga duai amen ba amen amen try na ka khu fi bar nga nget ka jing hikai ka ne ka por ka jing batai na ka tien ka jong blay ka lawan na ka ba shai fi try ka khu fi ngin sai sempat ka nget pin ibe ka kamba ka jong blay pin lach na ni ki ram barok khat na do menta agar teng jong jisu please pastor ma ka ba shi bon try na ka khu fi bro